jing im jong ka jingkala ka bamut shisha ka don kam yaki kat tu kat ni ki jing don kam ngi ya kata hadu hang ta men ka ni kata yo ti ban im ya ka jing im ka ba jok persha yaki jing pen shoi bat ki jing ya le ngi dei ban kan mau ba u jisu ha ka basdang jong ka ministry u yalap ningkong bangin kala ka bamut klem ong le ka ni le ka te ong kala ka bamut Matius sao lenong de khot khat nyo nado kata ka poru Jesus dang banyalap to kalaka bamut na baka hima ki beneng kalanang jan pi kani ka hima ki beneng kadawa ya baro bakin kalaka bamut u Jesus hakapor ba uwan chini sa slapor te klem ong kalaka bamut na marngan kabalang kala jan wan hakata ka por pat don balang wali sutu baklamo Numario don bapinhikay ya pipin nget bit bah kapor Jisu la don kabalang de indah habau Jisu la jan kut ke ministry ke jong wala dep yalap la license tam usaong ngantei ya kabalang uklem pat ong ngaladep tei ya kabalang ong ngan pat pitip utei kanu kapor ha utei ya kabalang mau da ka jing IT no yala di halor ka ding na tangba hakata ka por bo ang tei ya ka balang katu ka jingyap ka chung uha ka dingna kalbari ka long kumalong mentai ka worship center jingi upper slong dang si ya ki nongrim ya ki foundation hapor ba si ya ka dingna long kumbas si pa ya jayu kasaying kenrem ka balang deh duan lawan ka ski pentecost abaw man si bakho wan hiar kum ki plia ding ki thli ding halor ka kle jing yue bi yue ni tek shispa ar pongot ki bedon kata ka kamraning hakata ka por kaya ka balang te ka balang ki sing ki por ki jong Jesus Christ kam pat don udang jale bantei ya ka udang sedang bantei ya ka te haka por bo wan ma ong ngawan ra ya ka hima pi haba usim wan ka hima ka wan u Jesus Christ udah usim haka por bo wan ma ka hima ka wan kadon ba ka jingya per ka ba pla ka ba kla hapeng ka balang bat kahima pide ban shai ba ka ni kahima kan wan nabneng shakndo bat ka balang pat kan kiu nakndo shabneng ban kla long ke Jerusalem ka batmai tang ba ka balang kam dei ke Jerusalem ka batmai ka dei shibenta kam dei lut don pi ki bahikai ki ba ong ba kanong let kurim ka jong ukris de ka balang kanong let kurim ka de ka balang bat paro ki banget how blay wem kata ka de kanong let kurim ka kerteng jong ka de ka Jerusalem ka patama kini ki jing hikai ki bakam juat ki bakam egin se poi jata hadian ka we pat ka por ndai la du blay re yamanta snotho ya kani ba ka por bo Jisu wanra ya kata ka hima ka jong ude ka hima ka bakentang ka de ka hima ka bakhoj ba na mar kata ka daw ka dawa ba haba pikwa menjadi bentah kata ka hima pidei ben yo mat ya ka jing ka arsin pidei ban long ki bala kala ka bamot haka klip mat hi ba pi kala ka bamot ka hima ka wan na pi ong to kala ka bamot to ngina phai biang sang to ka khot ong kum no pet phang tu ong Matius sao khat nyo nado kata ka poru Jesus dang ban yalap to kala ka bamut nabaka hima ki beneng kalanang jan kamumut ka hakalinti Handrai hadian kat tu kat ni por pat u plasai kata ka gospel u Lukas kalanong kat nyo de kot outway nabaka hima u blay ka happy kalawan karung hey haki balakala ka bamut skam hamo pikala ka bamut ka hima ka rung apo jong pi kay kumno ka hima ka irung apo jong pi ba pi pidiang yaus im jong ka haka klip mat ba pi pidiang yaus im jong ka sorkar jong unius im ka balong ka dur jong ka hima ka happy anda piladep ya kata skap hamo anda ka hima ka lapoi happy menta pi pilong sibenta kamet ukris kabalang kahima karung happy pipat pilong kamet ukris hakabalang yes ko kadiban long nakum nikin
Pikala ka bamut pipdiang usiem wan ra ka hima ka rung apo jong pi marsen rung ka ka hima apo jong pi pilong kamet ukris pilong sibenta ba ukris syai kani baro ka kren syai bah ka klip mat ba pikala ka bamut hi pimat ya ka jing karsin ba ya ka men sim jong pi la tau mai la sandur mai kalong ka balakat mai u jisu krenchai ka gospel yonas kalong ka balai de cotton riu ka do ka kha ya ka bakinja do hanrei u mensim u kha ya u bakinja mensim tang ba ka jing im ka batmai kam kut tang ka jing khar sen ya pi namar dang don siki wei pat ki benta jong ka jing sandur u blai yangi ka badawa bangin pediang bat bangi dei banda yat lengba pi ka jing kala ka bamut ka dei ka jingja ka baja tang si sen ka jing im ka jong ubreu judan ubreu obakala ka bamut mentaski kalasai kalasu lali phai biang na dep lasisni ukala ka bamut sakawi kesni utau dubi utau dei ubam don lakam ya ka jing mu perkhat ka jong kata ka diki kelung kan kibadang je kumizik 4 smutu Cipang bange ban bam sa arpang mbang syu ban bam namar kata wat ajing seng rung ya pentian bam ya ibale namar ba 4 syai 4 bed henre ndah balasan ngidetip ya kapor wat ka kapor katip ya kapor hakan kapor bahkan kenru bahkan kerhu hakan kapor bahkan jere bahkan hun kumjoro ka bahkan jaman se anda haba pila kela ka bamut kadai ka jingja ka baja tang si sen ka jingim khar sin ni pi tang si sen non ba ong la khar pho sen pi hakka klip mat ba khar sen ni pi ka bamut dan ka jingyap don ka jingyap ka to ka jingyap kadai ka jingyap jung riu rim ubodan po pi uboju bu aj uboju tanglang uboju tlasi uboju tok uboju to uboju lorni barok gitu kijing long ki besar kai haka klip mat hi bala khar sen ulong thamai to khar sen kade ka jingja ka baja tang si sen re hadin kata don pats ki wei ki benta ki badon kam ki don pats ki wei pi por bala kha ya pi kini ka protai hai mei pa jo pi mi blut hospital na hayeng mo la de mi ki o ton de la kha la de kha ka mai don situ ka mai bam plang ha ani marsin dep kaki pensum ngledep nang ta ki pensop penspan ngledep nang ta kisa ai bun ai dot ai bam nda dep nang ta kisa kuku kaka sepentia kapor sepenki kapor sepensum biang tenamar kata jayu dan kata kajing pensan penrang ba yo niu bedang ret dan kam ke kabam ro dan kam katia ro dan kam kasumar suker dan kam ha kayalam kai ru ting ting dan kam ledet nang ta ngipin yalam sya kijing pen kentang ski ke barhot ngile gitu kumju ru ya nga ya pi anda baladep kha arsin bat ngiledep anda kelaka pemut shisha nga kermen hang ne babaro pi dei ke bala kelaka pemut bat ke bala harsin dadam pat dep kakloi balai namar kha tang si sen yap arsen kha arsen yap tang si sen snap khasien ke bening kong khai mei pi penpun ipa khai mei handre ka ne ka sen penpun men sen ba khoi kum ba penpun yo jisu kha pat hiru dau men sen kham syu hakado andre hakabakan jaman sen bat kha ya pi men sem ubatamai anda habaladep kha menta penbet ya kalanti ya cho ka jingim ka jongpi kidon kattu kat ni ke ki ba pi de ban ya ling ba ka jingim cho ka jing khar sen ka batamai ka baning kong ka jingkla ka ba mut shisha kan dawa ba pi de ban it no yalade ha ka jingpen baptis ka ba pengam ha ka lada 4 pen baptis ha ka kabamut pilendet ya ka Bible. Syai bhagata pilendet ya ka Bible. Anda ba pilakha arsin
Den pensum te pi. Ha ka do ro pensum pi. Lenam pensum pi di emergency. Ha? Dekat senam sirinjing, dekat kesut sirinjing, dekat pep sirinjing, you. Tu kulung pasma. Dan ray, wesi sila pensum pensat, kisilek kimatron kinas. Kilek tu ki bai ki kot ki. Ki pensum ki pensat pen koi. Ledap sa sop sa span. Kum joru habala kaya pi karsin ya pi, pengam ya pi ko. Kum balale yu Jisu le ro ya pi. Kaba pengam haka sengap sya kamut iyo. Mdei kaba ai kerteng ya pi. Hang ne kadai kasabut lani ka jing pen benar. Kani kasabut kani kasaki klip mat ba pilek pen baptis ya ladi ya pi. La sabut ban pen benar ba pile ya long ka way united but lau nong pen with your savior. Ha ka jutang jong ka jing sya yap jong ka jing tep bat jong ka jing mi pat na ki bayap. Ha ka por ba pen baptis ya pi le yakini na ka benta kata. Bet mo wan pen baptis lawan hiar la yang ka pengam kena ke jing yap na ke jing long jing im ka berim yes ngo barok ka berim la yap lut tap yu penmi pat yu kani ke jutang ka bau ya dan uni bat uken rat jong o Jesus Christ ka Bible ka jong pi ruit lang yakit ruit dak igini ka Bible jong pi City Paul kinong Rome kalenong ka ban reo kada khot lai hadu an reo lenong reo hato pimtip bahabala pen baptis yangi hau Christ Jisu la pen baptis yangi haka jing yap jong let's go Henry habala pen baptis ya pi ngi pen baptis ya pi haka jing yap kajing syayap kajong Jesus Christ halor ka ding na nang ta ka ong kumno kani ka City Paul kinong room kunong benreo ka ong kumta la tep yangi dakajing pen baptis bat ka jing yap jong knang ba kumbala pen mipat ya Chris na kajing yap da ka bor ka buram ukpa kumta ru ngila ban kajing bat mai skam hai te kikintin kumta ru ngila ban kajing ka batmai belai babun ki beri kemla ban kajing ka batmai kadau kalong bengyele ban persang hidalade bon sin pinda persang hidalade jayu mika LML le menle acting but bon sin kadai kaba ni syuak enda haba pi1 kan la trei gitu ka kabasyu ak gitu ni khat de kaktin pareng de kaktin philosophy haka psychology ni ong behavioral adjustment kabasyu le da kabasyu adjust tena mar ba pimla ban le hi dalade ka jing pen baptis ka wanra api ya ka bor ba pila ban ya ka jing ka batmai haka klip mat ba pengam ya pi pen pau sya ka pertai bau tiu Jisu uba syayap yang ka ding na mdei tang mas hong nget menta urung apo janga bat menta haka por ba pengam yang ka to ngapla sya ka pertai bau apo janga ban amar bau apo janga menta ngalaken ban dau ya ka jing ka batmai nang tau polo ong susu kumno hakatoga sichi ka jong uskinong room kalau nong ban reu ong tina mar ngila long ka wei bat ha ka jing yap ka jong kum tangin ya long ka wei bat ha ka jing mi pat ka ba kum ka jong bat ngitip ba ka jing long barim jongi la sanar tnano badu Chris knang ba an penjat no ya ka bor jong ka jing long pop jongi ba dangin long shu kim rao jong ka pop
nginam long syuk kim rau jang kapop pil chulong Kristan dan pedeng jang piang ni ki bala long Kristan na du bala khai pi hayeng Kristan khai pi hayeng Kristan la penlek jeseng pi nadu ba pinang banyachi nang tajayu man la si pen hikaya pi bandwai ban spell ya ka Bible handai ski kat ba pinan nang san pilan nang yaj bat pilan nang kelalong kim rau jang kapop handai kamut ayu pimpat yok mat ya kejing kelah kabamut te pidang imhi ubriu uberim bada kata kejinglong kabarim kejong pipi de kim rau jang kapop handai ka sngihi ba pipi le yok mat ya kejing penbaptis jong kejing pengam piyo e kabor kabapla kade ka dak ka ba ublay man tau trey po jong pi bat piru pi pidiang ye uba on trey po jong pi kejing im kabala kla kabamut shisha kanang nut ban yok lut ya barok kabau Kris udan ban yangi ban ngenum hun satya bandang sa ko mangi julong menchua kibadang ngorem kibadang ngopop kibadang ngokrohi kibadang ngotlot kibadang dukai bat kum ta ter namar nang sensarhi kapop yangi ngidang longhi kimrao jong kapop ong opsel po Henry ka sngihi bala sanar tnano ikapop ko jangi ba Jesus Christ kumo ang opsel Paul la sanar tna yang badu Christ kabamot utu breu berim ulayap mentau niu ba im udeu batmai uni dan shu apa ka jing sensyar jong kapop hato nang sensyar hi kapop yangi ngila kelalong ki ba kam krau ki nong job how Christ Jesus more than conquerors in Christ Jesus Upolo bansyo syo. Hakani ka ju hi ka lenong ka ban real city jong uski nong prom. Ka de khat ka ba khat arbat ka ba khat lai padu ong. Wat sha syo. Ba ka pop kandang sensar ki met ki jong pi. Da ka ba pengap ki pi ki jing kwa brai jong ka jing long ba rim jong pi. Pem dei syo banang pendem. Ya ka ka benta jong pi ha ki jing tmu bamman. Pen ban pi dei ban IT yele di how blay. Kum kita ke balalat na kajing yap sya kajing im bat ki ba pendem hau yala kajing im paro kaway bangin long no ki atiar jong kahok instruments of righteousness pin long no ki ba ublay open don kam ya pi ba pi pin sakish kiwe pim la shu man chu le man le pi long tamai pi long don bor pi long ratba hakajing ya lenti jo kajing im ka bakan jam sem ka jong pi ngi ki badon hakajing long jing im ka batmai ngi kloi ban yalap kum ni ngi kloi ban sakhi kum ni namar belai ndai ma ngi ki bale de Kris badon po jongi de man sem ba kho ju ba ki po jongi u bale ya kan ka banta baro amen pi ka jing im ka bala kla ka ba muchisha ka de ka jing im ka bam ki kindiat ru habaya tungko lani yakendo bat ka pop namar pim im syo dalade penban u Kris how bala pen baptis ya pi u im da ka borba jong u hapo jong pi dai na ka daw baka jing pen baptis ka wan marmar hadin ka jing kala ka bamut kidon ki balang jong ki breu hakaba marsndep kala ka bamut hi u pastor la ne u basam jong to ka balang u elder jong to ka balang undai benik wat kya gitu ki breu ong ya pen kren ka jing pen baptis kidon ki balang ki ba man ka sandi pen baptis man ka sandi arne langot sauna sangot riuna chpongot pen baptis be namar ndai ban pen slam piu breu ba yap la dep yap de ban tep yu badu breu ba impat uniu bla nang sudep kha de ban pen sum yu ka jing pen baptis ka le kata yu bunang sukha de ban sei no nang sakut sa ka kpo jang ka kemi tu unyap tu khulung ti namar kata kadaw mar sendep hi ka jing kala ka bamut mar ka dei bandon ka jing pen baptis bat ka dei tang na ka benta kitu ki bala ban sngotu ka ka pop bat ka ka hok handre ka snihi ha ka snihi bo bre ulakot ka long rinjeng ban sngotu sapang ka hok ka pop bat ka jing bisyar uni ubreu u klalong ubreu u bala IT lut yalade
ban im kat bakum ka ktien ba im jong uplay nyelek kai shute nomor kat ba pinang nyelek kai pang ka jing pin baptis kamut pinang nyelek kai ba jisu kai gini ka bangamut ban ong yapi pimla man nyelek kai bat kinisan blay ki ba ubu ka bible haka klip man hi ba pi pilas kong tu la day ban kelak pamut pi akan pediang no Jesus Christ pikar sin marsen dep nang to wat hun da leiru ai bakan dat buat kata ka jing pen ki ka jing pen smek ba dana po jong pi ba pi day ban yo mat ya ka jing kar sin wat be ka jing kar sin wat le di na ya ting buram breu na mar ka bakut pido banting ya ka buram mo play IT ben ngati bon na pi hang ni steng siliang he pimpat dep yo mat ya ka jing pen baptis ka jing pen ngam the baptism of water of immersion pi don kaman le ya kani namar da ka ba le kumta pi lat siliang kani kan pelong baka jing tip lem ka ba khot kan tnam khla hapo jong kitu ke ba mat ya ka ding hapo ka jong ka jing pen baptis man la ka por bangalit pen baptis ki brio ko wa Jordan ngaju ong ki pia sngowi ka ding hapo ka ki ong hoy man ka por bingi pen baptis hang niru ki brio ki sngowi ka jing khlut ka badana ka amde ka jing khlut jong ka jing khlut hapo ka donot kai gitu ka jing ya tip lem ka ba khot holy conscience kai ka tapi ong ningkong Petros lenong lai the khot arpuwe ngam ju hi kai ka bam don ka Bible barok na ka Bible ningkong Petros lenong lai the khot arpuwe ka jong ka jing pen baptis ka pen im ye pi da ka basat ka pop na ka met jong pi hanrei da ka balam ye pi hakmat ublei ukpa da ka jing tip lem ka ba khot namar ka bor ka jing mi pat utrai Jesu pi hapor bu utrai Jesu umi na ka jing tip dan ka bor bat kani ka bor ka pen khot ye pi kani ka bor ka pen shat khot ye pi ka pelong ye pi ba pi pin yo man sim ba pi pin trei man tai ka ba bahatam ba pi pin le ke ka ba mayan ka ba kerpang na ka benta ka buram ka jong play don kam ya ka jing pen baptis ka jing pen baptis ka de pi play ka bor ka jong play hapo jong pi ba ki wei kin yo ya kan ka bor pile ya ka amban sat ya ka pop pimya ngo mentan ngapin pulisyo ngan puli biang ningkong Petros kalenong ka ba lai ka khot arpuwe ka ka jing pen baptis ka pen mep da ka ba sat ya ki pop jong pi na ka met jong pi handrei da ka ba lam ya pi hakmat ublei ukpa da ka jing ya tiplem ka ba khut namar ka bor ka jing mi pat utrai Jesu kajing pen baptis ka yalam ya pi hakmat jong ublei ukpa but pi yo ya ka jing ya tiplem ka ba khut ka holy conscience namar ka de ka bor ka resurrection power ka jong Jesus Christ ka tre po jong pi mde syo ka bor jong ka prophet mde ka bor jong kanyam kam de ka bor jong pastor jong pi kam de ka bor jong kinong yalap ka de ka bor jong ka jing mi pat utrai Jesu limda kam ta balai badan kam da pen mi pat utrai Jesu lepen mi pat ya namar dan kabor pen baptis pan bandon pen baptis pen ngam ya pi kaba har pat kaba pidei ben le hadin bala kla kaba MUT SHISHA kadai ka jingkla hadin jaga jingkla kaba MUT kaba SHISHA pen lam ya pi de ublei wan ya lam ya pi ba pen rung pat sa sakawai ka jing pen baptis kana tulig jing pen baptis sakawai pat kani ka day ka jing pen baptis uman say makod ban imno hapo ka jing pen sle ka ba trey palaya pi ban sandur bat ban pen kentang kod ya ka met ya ka donot jong pi halakas ngi kani ka jing im ka ba tnam da ka ding revival man lakas ngi bat pim da don kam ban hap up da ka jing yalap ki way lani ka jing seng revival ban im ka jing im ka ba plo naka bentaw kan rat pi don ya ka revival ding na po jong pi pilong man ka sngi ki beshitrem ka bor jong ka pang ka khro ka do jat ka jing im ka jong pi bale namar day uplay ubale kamba ka long krenyeng jong ka jing im ka jong pi im na ka bentaw ni uplay wa im ki kam ki apostol ko nong ka ba ar
Kada khot lai hado san ka ong kumno. Ken san lawan ka jing sawan abneng. Kum ka jing kerho ka eryong ba. Bat kala dap yakata ka yeng barok kawe hakabaki ki adon. Nangta ikum kitli ding kilawan hiar ha iwei pe iwei naki. La pendap yaki barok daw man sim bakoj. Bat kila sedang ban kren telit yaki wei pat ki jat kitin. Kat ka ba umun sim o pala yaki ban kren. Kani kadai kata ka jing penbaptis kabada umun sim bakoj. Puli ki kam ki apostol. La pimnyet nga puli ki kam ki apostol. Bara ki kam ki apostol pinyo ihang to. Bana kapor ki brio nda haba kila pediang yo Jesus Christ kilet ban yo ka jing penbaptis ka jing pengam. Ki kam ki apostol ru kalenong ka ba ar marsendep hi kane bawan umun sim bakoj. O yalak o Petros Shetrhem lai hajar ngot ki IT yeladi. Marsendep IT ki don kita ki jaka bagi ki jiu ki shit let. Ban let ban sat kti sat kejat ki khot ki mikve ki holy baths ki don ki potli mardo spa haswabu unrung hi ka temple u hap day ban let ban sat kti sat kejat hado man tamen ne ki let ban duai tang ha ka to ko wailing wall ru ki let ban sat kti ka don ka jakah ka baki ki sat kti ti ha kita ki mikve lai hajar ngot le penbaptis ha kata kasngi marsendep ya kata kajing penbaptis kini ki brio ki so man sia bakho ya pojam ki nakapor sakapor kini ki yo sia kajing penbaptis kepada kading pladep ya ka pensa yo sada kading kani kalong kajing penbaptis kepada man sia bakho o man sia bakho ubawan hiar on penpaw ya ka bor ki ikhtiar ka jo kajing penbaptis kabau Jisu la yo na Yohanes nong penbaptis kadai ka jing penbaptis hadin ka jing KABA ka bamut hanre ka jing penbaptis ka baki ki yo haki kam ki apostol nong ka baar haka kamra ka bahaneng kadai ka jing penbaptis ka badaw mun sim ko ka jing penbaptis ka badaka ding kabala ya tulupa daw Yohanes nong penbaptis bau Jisu unle haki banget baro pisem ni ka gospel Lukas lenong ka balai de khot kanrio Bon ki priu ki bam yo MUT SHISHA ya ka jing KABA ka bamut kin ting kin her sngeu ya ka bakum kan ka jing trebor ba oblay bat kin kiar lai lum lai wa nakani da ka jing bam nget ki jongki kim kwa ngene ka jing penbaptis ka badaka ding kim kwa ngene ka jing krentli tu blay un le kum no bat pi ba pi shikwa tang shishit pim kwa lut Piwan jing eseng tang filabo kendon lupa atrai ngam kwa kata penbaptis rum tre penbaptis ding leti woblay tiga bakut je pi hablet penbaptis je pi dekat ding beji kan hey hadu job tekan kan pimla banyale kumta bat ka perthei pimla banyale ya kata haka bakan jado bat pimla ru banle ya kata kam tam lele ka bakan jaman sem u Jesus Christ I lut je pi bat pi don kaman yo lut Hendrai no betemu bandon ke jingye day kaba marmet bat kaba shisha baru blay undang angnot ban priang ya kani ke jing pensle balai lemar kani ka bor kani ke day ke kaba la deposit do men sim bakhut kadai kumba ka ki khot ya ka down payment bona people juli teaching tiet installment day EMI Don ba IMI pila da pim dan down payment. Te umun sema ko ya por bo pensle pi onga de ka down payment jong ka beneng li. Ka beneng kan sawan kamadin. Tan re yamanta mar pa kampat dan ka beneng me manang ema ka do ngam I deposit yame down payment yame da ka jik pensle. Amen. Pajuya sung ta jing hikai. Ta ken. Slap kan ka jing sisa ka de na ka Bible. Tu Jisu tiptik na ba kisan rancang u klemma u hi kinamla kerda ya ka jingya kha ka jingem ka ban sakhi u hapren ka purthai ka bakriang mutla utip ha ya kane kumta udah kentu udah hukum ya ki baki day ban yai up ha Jerusalem tat ado ban depan ko bor ya ki naneng wong bale bastad hi up u klemong kan nuski ki up bakat baki dang up ki sha jing kat baki dang up ki duai Ki ap lang ta baro akata ka kamrahane.
Utip de balada ki persanghi dalade da ka bor lade kin hap. Namar tahu ong hakikam ki apostol kalenong ka beningkong da khot ka bapra. Andau man sema khoj unwana pi an pendapya pi da ka bor. Bat pinlong ki sakhi jonga ha Jerusalem ha barok ka Judea bat Samaria bat syaduk ka bakut jong ka pertai. Syaduk ka bakut jong ka pertai. Lada kita ke bala syahikai how Jesus Christ jen hado lais nem kenti kidang don kam ya ka boro men sim bakut kat no tam lei mangi ke badang dei bandang yo jing hikai man la ka sinjam ngi don kam man yo men sim bakut nomor lada filalet puli theology filalet ban puli ki Bible school ki jong pi handre lada umpen sle human sim bakut umpois national Kato ba pipi pule ka Bible study, kato ba pipi pule ki Bible school ki theology ki jong pi. Kan yarap ya pi tang ba pipi yo ya ka jing tip information, knowledge. Hanre hi ban pendon kam da ka jing start ka mamayan blay wisdom, pi don kam ya ka jing pensle uman se makoi. Wat kan tat uman se makoi. La pak nang ya u do blay pa. Haka mon ka jong u Jesus Christ ba ngingen yo ban long ke breu ke bala pensle. Kristan ka mo diyo. Christ. Kabawan na kaktin Greek Christos. Kabawan na kaktin Hebrew Mashiach. Kabamot ubalapen sle. Christos ubalapen sle. Ubalate umpnyang halor jango. Ti u Kristan la ni a Christian uday uba im hapo ka jing pensle. Talada piting jing pensle wat kot nti Kristan. Kabalay. Ka jingkla ka bamut shisha kan klang ding linter tang lada don ding tang ne renga bekenjaman sim bakan rehem kini bendon ki ding tang kini bendon ka renga penar sula ka tepay ka stop te lada lalut gas pila yu pishima gitar piruai Pim ruai pim se gitar pim le worship pila bandwai yu blay try pen inga kalanti bangan poi gloy ba suk ba saw nong degas shine ngakren hai kanar sula nga basane kanar sula ladam don nga wat lai tai di dang don itu bedang sa tang sipang ilale ploy ilalong kum kasnyo jong ubala prapotam le ploy Jasna na bahado pi bat ka ktiru kam khluch kana sulabalay lalud ayu ranga lalud ayu kabor ban pen me kading nda habala lut ka gas kato ka stop tang spor fin bat ka ktiru nei leisyo balay namar bam don syo kabor pi don kaman yo e kabor kum ta ka bakin jaman semru pi wat ya kani kabor ya kita ka jingput ko bor ka bakin jaman sem bakan rahem Ladangi kwa ban perkat ban pelejing mut ya ki bakin jablay bat ki bakentang ki bakut don kam banda besar ya ka jingmut changi da ki bawan na ublay namar da ka bor la dehi di ki jing persang ka jangi bat da ka jing hikai jang ka niam lani jang ka pertai ngin syaren ngin kolon no tang sipor Apostol Paul uto haka shiti jong uski nong room kalenong ka bakat haka de khot ningkong bat aru ong to IT no yala de sha ublay kom ka jinknya ka ba im ka ba kentang bat ka ba pen sngov ha ya u kani kalong ka jing mani bashisha bat ka batlem ka jongpi yaw ne ublay to wat pen stream yala de bat ki rukom jong ne ka pertai henry to long ki bala kladur Daga ba pentmai ya ka jingmut jing perkat jongpi te pen la ban bishar bat ban yo diang ya ka mon ka jong oblay ka ei kata ka ba pen sngoba yau bat ka ba janai haswa ba unlay paino shaw blay shaw kpa sa beneng u jisu da dwai shemen sim na kabanta la ki senran ki jong u na kabanta ki riu ngek baro ke bala yo mat ka jingkha arsin ha ka jingim ke jongki bau kpa onda yai pen kentang ban ai bor ya ki pi ka jing pen kentang karsin la ong fin do ne ka tang shisin ndala khai ti khoni la mlong ibasnai ni bedon bor ka shong ke ha ka bok mp kam shong ho lombok ka shong ha ka jing pela ban besar
ban peja ban pen kubor ban pen syak pen klan ban ya ka kilomet ya ka rest ya ka jing tia ya ka jing tia thai ka babyang ti khlung insan en he ngi le kum ta ini ki khonret ki jongi ngim ya ki dal ade ti kum ju ru ha ka jing long jing im ka bakin jaman sem ha ka clip mat ibi fili yo ma ka jing khar sin ngim ya pi hum to namar kata ka church ka don namar kata ki nong shara ya pi ki don ban besar ya pi ban ka waina ka jing besar ka ba hatam ka ba ngingi ya pi ka de ka jing besar jong ka ktien ka ba emu blai hang ta don renga hang ta don ding kang ban pen rehem ni ka to ka ding ka ba di ban klang apo ka do nut apo ka te pe jong ka do nut ka men sem ka jong pi ong amen ka ni ka stop ka jong pi ka de ban rehem ka ta ka ding jong ka revival ka ni ka ding pi yo ne ni ka ding jong ka revival ka ba pi yo na ka jing pen baptist ding ka jong men sem ka ho ja pi so tu nem tang bakani ka ding kawan kamno namar bladep pen ngam ya pi ko ladep pen ngam ya pi ko ladep pen khoi pen kentang ya pi mentan la sei ya pi sabar mentap yo ka pen slek men sim khoi klang ka to ka ding rem mentai ka to ka ding ka ba mod yu na ka por sa ka por na hab de ban tap ding tap ranga tap gas tap petrol tap kerosene bahkan rehem Tiada ka klip mat bala khar sin ya pi khatang si sin handrai pen kentang ya pi pat man ka klip mat ong ya kata bat ngar ka ktin kasi ong pen kentang pi ka jing pen kentang kalong man ka klip mat bat nanu pa pen kentang ya pi dan ki beri ki ong umen sim ba khoi dan ki beri ki ong u jisu handrai u jisu hikai yang i badai kupa wa pen kentang sanctification comes from God Umen sema khoi wai bor ya pi usan dor ya pi utau thamai ka jing im ka jong pi unang pen ko bor ya pi handrai ka jing pen kentang ka wan nok pa ka bamut ka jing nang tau thamai ka jing nang pen rehem ka jing nang pen shat bor ka baki ong da ka khasi ka ne ka wan nok pa bat ule kam no ule ya kata ta ka ktien ka ba im skam hai ka ni ke kintin u jisu haba u dwai hau pa bagi senran ki jang ukin yo ya ka jing pen kentang bor udwai kum ne gospel yonis lenong khat nyo de khat san hado khat nyo pi yo ini ki kintin ngam kerpat ba men sim no ya ki na ka protei henrei ngada kerpat ba men risen dong ya ki na ubamman kumbang ngam dei na ka protei kiro kum dei sho na ka protei to pen kentang ya ki salade dah kata ka jing shisha ka balong ka ktin jong ne skap se jisu ate batai lot ba ka bible phim don kam banda arta tin ne banda le antat ten res ngam ba ne ukpau pen kentang salade da ka ktin ngaman la ka step anda habang ala syong presa ha office ngladep ka quiet time ngladep ka devotional ngladep lot barakhat nglawan pa office ngladep sum dep slek le bam breakfast ma syong to bat ka baning kong adwai ngai ngo ikani kasngi ka ba me mala ai thamma yanga pen kentang yanga da ka ktien ka hok ka jang me ba baro ka bangangan de la persat an sim no man sim ko bat kan long ya ka buram ka jang me na mar men job men sim da baro ka bangan le kani kasngi amen kanu ka bangangan le ka de mar ngapan ka jing pen kentang bat kawan ka jik pen kentang de ka ktien ka ba im ka jong blai kani ka jik pen kentang ka balong de ka jing shisha ka ktien blai ka thau ya ka jing im ka ba sha hikai being teachable bat ka ba pendem ban kongo humble to obey ya ka mon ka ba janai ka jong blai the perfect will of God blai ngali ong ka mon ka ba janai mar blai anda habuli kan do ikhun tam sneng Teng kita ki khon tam sneng ki khon ki ba le ba start le ba nang ti ublei open up na ka banda jong ki artali ki mon ko wedi ka mon ka ba janai bong em atip ka ba kham ha phi wat balai tingi la dang nge ka ta la biang ndai dan bi ong tre ti ngak wa be dong ni ngam tre ya tho ni no tang dong ni be te ja kam no ba khado ublei pe ha suwan la ni khna Dongan ai tang ba menta kam dei shu kam man ka bajanai perfect will kani kala dei kam man ka bashu ai permissive will
ma ba pi ki kon Israel ki emapo ka jing senshar ka jong oblay nakapor upa ki nong bisar upa ka Deborah upa yo Ehud upa yo Barak upa yo Gideon upa yo Samson upa ki babun ha ba do upa what you Samuel ru and kan do po Samuel ki ang ngi kwa sim ki mit ki don sim ki Egypt ki don sim ha ki nong kanan ki don sim ki nong Jebu ki don sim ngi kwa sim ngi kwa ying sim ngi kwa ban long menteri ngi kwa ublay om to ki Samuel pensle mar kala yakwa ai kan ya yo bat kita ja ta SHISHA mar ka sin bin kong ki yo du gang yam ning kong sol o pelong ki khon jang ki bakin mare aswa jo pun kala marau sendan pa pin long menteri pun kala kan pelong so di marau kata ka de ka jing jang ka jing ka ba klem sha hikai hau blai pi aba pi nangi ban pendem man ko ngo hakamon ka bajanai ka jong blai don ka bapla tang ban yo kata kamon ka bajanai ka jong blai pi dei ban tip ya kata ka bajanai ka badan hakane ka tin ka ba im ka jong hang ne don jing janai sabar jong ka ne don jing janai tin rei pat ba pi pin snok tho ba pin kongo pi don kam yo man sim khoi bon rong po jong pi ba ya kata ka ba blai u ong man ta ling ba ka tin ka jong u pi kongo sendan ndei ba pi balan oh kong nu ni kedekot na bau blay it kata ol ong lupa dak na ba ta kam dan kam tan dan ki babatay ta batay balan basta ti kating ka jong ublay kajing ma kalong ba ngam man ka por nga kan ti por man sudah past theology ndang play ka bible nga syam ye ka jing start ka badai jong ka theology Ba't ka pendon kam na kata, oh, buya tap met ta palagut. Jangan sa metro. O subang, magandang theology jing start prayer. Prayer, so yahap. So yahap. Mda palatan. Nda ko kasi ang nomta. Ka theology ka ang dokum ni. Uy ni pero ang bakam day yun ni. Manda pet, di mo siya makuha. Tengok macam apa mem ni orang hot. Tengok boleh kecil juga tengok tu dia jungki beriu tu mah. Oh, tu memot kumno, orang amot tek makat ho. Orang orang akan mot kumno tek kum tu kum makat ho, ngam jendel ho eka kum tu. Orang ngam dai beriu ban kelaktin. Ni ukun ngam dai beriu ban tok, ni ukun jung beriu bangan kelai kelaktin ke jonga. Isaya. Isaya ni. Te hang ta kay mga sa paypam ba plan ban tip at ban sngo tu ka tien ka ba im ka jong oblay de ban long ki ba sha hikay da ka jing sngo rit ha ka mon ka jong ne um se ma ko uni ba hikay bar ka sngi ba pisha score you dead on target all of the time pio bet ya ka ba day baladan ka por na yo sngo ka jing hikay sumpang ba to try ngani ngan skrbet ya ka ni sande dan kam tu dia me tanya nga, hoy tanya me, ilok, sting, Hindi ka subang hari yolot baru hoy ka dok met, hindi ka dok song bet itu armalabi ka tu, nda ay ti gibriu ban tap met ta ka portrait, tama ka jaka ban sha tap met ha gibriu, sha tap man ka kli how man simo ko don kap, oh ta, balay, namar ka tu kaya habat kajeli jung kajing em jonga. Li ai si kiway ki yo da ka babakla bat kam dai ka jing thmu ka jong mun se ma khoi na ka banta jong ki ka do man tai ka ni ka bangang hi kai ka dai thik tang no don bun ke ki bang nang la banang ai pi rem long ban ai ma kam dai na ka banta jong baro amen ngin hon ni kata ti namar kata kumno ka namar kata pastor lam kum ta bangan do yo lem na ka banta jong what you man se ma khoi pan ni ka jing pen baptis jong o na play ka tin jong play ka don meaning kada rung hijluk, kada pay hibor, kada snyam hingang. Amen. Tikinig di ki ba pipin yo. Kaya man kasi ka jing im ka jong pinamar ka day ka ba wan na ka tmay ko pa. Bat kan long na ka banta jong pi. Kada ka mon ka ba janay ka jong uya pi. Ba pipin koch ka long renyeng ka ba kan jaman siyang batang hao. Anda nang ta
Ni day ban minot ban wat ya ka jing shisha bat ya ka jing tmu ublay ka ba puson benya ya ka ktin ka ba im ka jong o tama man ka por ba phile kumta penbot ban penhun ya kunrat da ka ba kongo bat ka ba im hok ha ka jing sngorit bat ka jing reublay ka ban ai lut ka buram tang ya o mdai ya la de tang ya o tin marta ngim wa chu ya ka jing khat met ki breu ngi wat ya ka jing biat from nyukwa amen andang ngi poi hadu ni po cha ka jing long jing im ka kan jaman sim ngi nam la shu ban mudur kumno bangi lach suk ne ki jing kerni te ne ki jing mlen ki basniu ban ka jing erang ka barim Handrai barok ka kdo badai uman sebo play oba sandur thma yangi suki pasuki but manla ka klip mat tat hado bang ngim bang show ya ka jing pantame badi ka jing pinchoy so tu krai ni don ka jing brai jong uman sebo ko ki ba kam bang bat kam snyam ban ya ka jong ka perthai sam khat riu khat we ka ong kom no men kdo yanga ya ka lenti ka balam sha ka jing im me pendap yang da ka jinkmen ha ka jing don ringkat jang me bat nga yo diang ye ki jing snob ha junom ka ktika mon jang me nga yo snob si sien ya ka we ki jing kren ka ba trei ba po ka don ku janga bat abang kliu men sim khoi wang ka dei fi ni be e ki babun ki e ki ka perthaina marba ni sultanan senama ka ba bes Jingbam ka ba best, sightseeing ka ba best, karyam ka bet ka ba best, karukom kapsnyo ka ba best, ha? Itu iba best, ngiwat be ka ba best. Dengan ong ya pi ka best ka plop andala yo ya ka beneng. Namar habneng palatan best tes. Namar katu ka Bible mentan katu ka benta juk Sam kabakat num tu kesam kat riu ngong ne kat riu kat riu ngong ba men kedau yang ngai ka lenti ka ban lam ska jing im okey me pendap yang da ka jinkmen ha ka jing don rekat ka jong me in your present but nga yo yang I receive ye ki jing snob ha junam eternal pleasures ha ka kti ka mon jong me u jisu tip te kan ni man tau jisu don hey ha beneng udah nak hak bentak you juga beneng. Hey te, selong nak hati. Apa beneng? Ha? Hakakti kamon ublay. Kadang kejakah beneng kepada kakti kamon kajang ublay. Hang ta jing snob hajiu nom. Barok ki pleasures, barok ki jing snobang ki bangi ngiwat hang ni. Kim ya long kim ya syo tang kendiat ru. Bad kata kajing kimen ka bangi sayo kakti kamon kajang kupa jangi. Wat ka jing bang jong ka shong kha shong mam ka jing bang jong ka jing yo ki batmai ki ba dondor ki ba remdor ka ne ka prothai ki pat long ki ba don hak ta kakti ka mon ka ba ap yang ya pi amen wat terwade ya la ka mensim ka jong pi biyo fido no kita ki ba pala ki ba don kakti ka mon ko pa amen endang ya la yo ya ka ba bahatam bat ka ba janai tam nau blay hatu ngin nang kwa shu mu ki balong tang sipor bat ki bam don jing hon satyangam tharai piwat ya ka ba best tam bat ka ni ka ba best tam kandang wan the best is yet to come wan la dei ban kut no ka jing im jong pi sebab pi pin hiar man siam khat do pinong we fitebam kakerteng ka jong ublay ka jing pinhiar man sim jing ring man sim pinhiar man sim jangi kai kakerteng ka jong ublay hakaketin Hebrew Yahweh kadang hangi we pi we te hakata ka klip matro kajing persat man sim ka jong pi kajing ring man sim ka jong pi kadai ka kerteng ka jong ublay nama hao piolot kajing kala ka bamut ka banela ngila ong na do ne ka ba shisha andre mentangin advance poisa ka master course ken master in science and arts or in commerce stagnata kai kata
ka jingkla ka ba mut ka ba donnya ki jing faida ki ba phala penyo tang ma ka ni ka tayo banwan ngi twai